ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakham bnia one shaka Frank Motors lat ko ringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. Bon sien ngi jios ngo baki seng lani ki kinhon ba Pher ki Jingrakhe ya kalungkho snem jongki lagadai kalungkho san snem shipo snem ka Jubili rupa Jubili Ksiar bat kumta terter nrai gani kadai ka Jingrakhe ka ba Kham Pher ka bangilap ha ka Shnong Ryngud ka Shnong ka ba jangai tangkumba kattu katni kilometer na sora ka Shnong Ryngud kala ple perda ha ka khan riu tarik unok pra arjar arfulai ya ka Jingrakhe Jubili Ksiar lani ka jingdap san posnem om jong ka no ka seng lani ka kanhon nrai ka jingdap san posnem jong ka jingyakop ruai khasi ka jingyakop ruai khasi ha ka Shnong Ryngud kala sedang nado usnem khat khandai spa nyu pusau bat terter nado ka tai ka por la jupenlong ya ka ni ka jingyakop ruai manla usnem ha ka ni ka Shnong ha ka ni ka sngi ba ple perda ya ka Jingrakhe Jubili Ksiar la wan ban sakhi lang dau MLA ka Shela uba Balajit Senrem u Commissioner and Secretary Jongkatanat Arts and Culture uba Frederick Karkangor us em khana ka hima sora ka BDO jongka Shela CNRD block ka kong JM umdor nalor ki weipat ka ka ba khampan sngan shu yaki nong Ryngud ka dei ka jingwan sakhi lang jongki arngut ki nong rwa ki ba pau ka jela ki bala juwan ban long kum ki nong bishar ha ki jingyakop ha Ryngud kata uba heading san renta thiang bad uba tanbor swear usardar jongka Ryngud uba Edmund Khongsa ulaya thu ba ki don shibun ba ki jingelak kai tanrai bad ki weipat ki jingelak kai bat ki jingyakop ki ba on penlong ha kani ka Jingrakhe ya ka Jubili Ksiar Kalong ka pasong tenap ke pasong sarong ba kom ini Shnong ilala ban peni kenuk sa batam ya kinong ruai jong kapot katem ruai ka siaw bat menta pa de menong chu pon kinong ruai ke balami ka de Shnong kumjur ki wai ki Shnong mo la shu bon ya kop ya melojor kira pon ba kinong ruai tang ba kim tip pat nang do ka ne ka ji ko ruai khasi tenrai kami rei yang ne ni pa sha ba kajinya ko brai kasi tendai kadaya khatanai spa nya pusau bat lapen thamaya ka lapen pit pendiang ka khatanai spa nya pufra te kata kadai kajing pensyana kaliang jong nga ko musodar jong ka Shnong ai ku play gerpang ye phi kong ka Shnong ba phi la long kita ki ba mai phang ban penne pensa ya ga riti ka dastur ka jingrus pa jong ka culture nado khatnai spa nyu pulai but hado kini ki klimat hagini snem malale lese ngim da value than ya kini ka jinglong tanrai jong hinre menta kala don maha kata ka jing kenkor ya ka jinglong mo ya ka jinglong tanrai but kum ki jet benrio khasi jentia ngilong kita jet benrio ki ba ya ka music tani ka tem pon ka jingruai ka jingsiao bat ngila paunam ru umri tang hang ni apo northeast ban rei haboro ka India bat umri tang apo India bat rei haka pratehi baro gowai te gowai ka benta banga yosngo bat nga sodap da ka jing songkmen ban yosngo ga dei ba ka Shnong jumpi ga dei gowai ka Shnong ga ba haba people long kini jingyakop ki gawai ka condition kadai ba ki jingruai ki dei ban long ki belong tenrai ki belong original but kim dei ki jingruai ki ba shu copy la ne ki ba khle te ko mangitip ke ka belong pure shubo kanai ka ngap la ne ka Ksiar ka kanai ka belong pure 100% pure honey ne kata 24 karat gold mo umikiong te kata te kum kita ki ba ni nyokor baru ahi ka pertai ka nyokor kanuno ka bolong tenrai ka bolong pure but
Shnong jumpi lengba ki nong penyat jong Shnong jumpi ki ba la penyat yang ni ka competition ha kini snem malalet berhadu kani ka kelemat mentah ka jing trish tom jungki ban penyat pensa ya kani ka competition ka ban ai yang ni rensan bakin penpau ki sap Pher ki kun samla bakin penpau yang kita sap jungki lengba kita Jingrakhe ki balong tenrai ki balong nilla kuma fito akani ka flex hangni ba kabansa long ki Jingrakhe khasi ki ba nilla ki Jingrakhe khasi ki ba nilla ki ba sngur ki ba snyam ban ki balong tenrai kita baro ki bangidon kamba hakani ka khlemat te shwabangin wan chakni ka program porngidang ya kren hangde po young school na ya kren badi ameli bad kan badi sordaru banaliang ka art and culture department nado nu snem balale ngila asdang ko ka program ka bakhot ka arts and craft villages bar kada ka jing thmu jong kini arts and craft villages ka dei ban ithu ban pinslur ban ai jingarap ya gitu kisnong ki ba penne pensa ya ki culture jong ki minjim snem ngila jet Ryngud Shnong, but kaladon ke program, ke state level program, ke bangkot ke trials festival about chief minister, dekat baru minister in charge culture, kila kita ki award, ya kita ki Shnong ki bapenne pensa, ya ka culture. Balesi haunu snem banwan, ya ka Ryngud ru, ila ban include kata ke list, ke bangin sa bangin sa itu, ya ka kum kata ka arts and craft village. But ningkong kita ki Shnong ki yo moyo ka award but ki yo ru ya ka jingkershan ma ka fund umur ka pisa but kay ka bangidang tumu shahmat kadai ba nginle ya ka branding ru kum ka arts and culture village te kuma ki than jungi hang ne dengi pen ru sobar lajam sok mi tartar kan ga belt jungi kamna dan dia kata ka jingya Pher hang ni hang tai rukom long rukom man bang layat ke stream tambah bang iwan hang ni Shnong kadan ka we ka rukom ka ba pija pelong ka nega jetam yapot kam di tang ka tamasa bang lek kam kai andre kadan ka jing thmuro ka jing mot berkalong rokum ke way naka culture ke jong pi hang ni Shnong markan ni philip man lau snap tikan ni ro ngai langi pet kum na kaliang ke jongi hab ya persang banya thaulat kum no kini ki hybrid ki badang he dang san habaki i phi kum ka Shnong ba phi pelong kan ne bat ka jingmot ba bleng i le kan ne markanu no kam ka bang yele habdan no kai ka jingmot dei ban shuile tang ha ka kam kai par habang ipet kumbaya kan girang ba sordar jong hi han Shnong ro de nong roi athrai sausan tli jen roi la mi mar ki ba het mo len picnic tem jroi sordar ka het be ti kata ka dige yu bat umdi tang ba ngai sekan kam ne mangi ha ka jinglong jo ka perthai menta ka kamai ka kaji kamdi than tang na kam sarkar ini sutho kata kibon kilat kilenti ka ba ki padba ki jungi kila ban yo ka kamai ka kaji lang ba lara ka biang ka infrastructure man hikai yaki hakani ka than jungi ka jor ka tourism balilap larang ilap and tap in ya kanika ka rukom pelong kanika Yakob ya ruai kanika lap benda lang rengkat bagat tourism ro hakaba kibriu nabar kinwan kerpang hang ne diglang promote lay kinwan kerpang hang ne Shnong jongphi kinyasa mar kanika program kalong ka basibna lenter adu February long arbanai ti hakini ki arabna dingin laban ban promote
ya kan dengan Shnong makadan kata competition bagi rai betang ki jerai khasi tenrai bat ki bamdai ki basu kopi nani nantai tikinir ke prislori ki biun abar kin wan khnang hangde bakin sngap kilong kumno kita ki jerai tinggal perkhat hakata karu komro madi ki wan ki tourist nisi ki biun abar ko asa Shnong sa hangdo mi seki homestay mi si jakasa brio bawan basong hang niro usa khayeng lesi ki trashtong ki yo kamai kaji mo kapdan ka convergence hang ne hantai ne ka je train lang rengkat te hakan ni rukam kashnong kan kyo bargabaar namar kani ke diga kam jo kashnong in sustanan el ada kashnong hi kaya telli borohoi namar dia pat ya pra ajo ngata kinu ki kamba phiat mu teng ki kalan no asteng por haba phiatli phelong ko wei kinu ki jingkwa ki jongphi kin urlong bet kiong ke Shnong ruhut kalong ke Shnong kabai itana balai ki itana kadai na pi wei nado ki kentai senra nado ki temen ki kroa baro pi kan pilong kita ki sentiu ki bagi tenan ki babha haka dor haka minsriem kalong kumju kumba yaka kentai ka babha breu ki tang bakali ka itenan ki ong baka babha breu nrai ka dei ka jinglong ka jongka haka donut ka jongka POE yaka ta ka real beauty jongka kumju kalong ke Shnong Ryngud nama ngalamat mendai ta banga spenro banga poitang menta ke sini ndrai banga lamat habangi wan seni nginrung haying jong nur ngilong welcome back namar kibriu kilong hadu kata ka jing sko tenat jongki banga next camp benang ni sakmat Phin dang yai long kontak ki khon ki ksiu ki jongpi kin but ya ka ju ka rukom Kaba ma phi ki kme ki pa ki pen I ya ki ka kawai ka bang kuwa ayak ka bang ada semua hun na kamisim jangan kalong ka jingkren na iba Frederick tang bakan ma bah ka tu kam dei ka kular mdei ba pensial ra lamayong satay hay office yong I pen pau ya kata ka jinglong babha ka jongpi ka jinglong snowthu ka jinglong sampang hoi ibriu kham kular dari pen ite bakidon kilat kilenti na banta kumno ba kata ka Shnong Ryngud ke jongpi kan yo ya ki bat kan la ban pen pau na di hakmat keri khasi jantia bat hakmat keri india bat hoi hakmat ka prasai ru klem ada tin te ngasgo ban ai ko blai kerpang ya ke jingkren jong iba Frederick ko blai sibon kilong sa ki kenten ke ba ngara sngohun kumbangalong banga kren kumutra Shnong ngara sngohun sisa kayo ka Shnong ngasmo bangaro ngayo lang nei ke bangan saki dontom mat saki tingon ong phi ba nalalong kila ju khatinga barbor na ko Singapore balang kum nongwisa nadu usnam khandai spa yopo jan boro kali ke singal awan ban bisar dangalai niam tade ban ngan thu phi ko sunap mdan kan ko Shnong mdan no ka sen kaban ong bangan pendan borom yang indap kata stem hakane ka Jacob vai kasi tangani ka no ka galong phi bagani ka Shnong Ryngud klanut kadanut bakadon ka jisa limba di pisai patikna jawab kana jong kani ka ni sadar thmai mta no sadar udi nongrai ba pona ni ru nong thau jurwai bangan bon on bi pring tu jurwai bi thau mi ba kani jurwai don kam kani ka anthem lesi bale ninya simno ku kan tham ndi don kam kan tham kumbalong gini gi jurwai mo fi mena atil to kinyam panar bat kita mo ngsi na palang
Jika ada lepas ini, saya penjelai kan. Mengkusai lah kan. Nora ada jom. Tiga orang ni. Yang kedua yang ada mah talak asnam ini. Nyen sedang ke golden Jubili. Nama tak kerja kau Roy kasih. Oh cukman. Marah hadi. Kaya kemana le? Aku akan listen. Ni aku akan wat. Kaya ni kasih competition. Nakatawa you nakatang ka sing competition. Naikatan rai dengan sing competition. Lani umurong kaya jimut dengan sing competition. Halaman madua yang sifat. Ni orang dengan sing santai kali tengah pertama sa. Ngam sudai. Dia ni ba sadar kendo benar. Tiga orang batan. Jadi Pindi uwin ng saki ni kita. Kaya ng saki. Asal may nagawin. Kalawan tayo ni. Kapag ngaya kita ni. Sikintang siteng yan. Arkita kia. Pay kanya ka. Vi kanya ka siya pagway kababha. Kabasnap ha. Kabasupha. Kani ka jingsta jong ginosin siya Shnong. Pawala ini ka. Jaya ko. Try kasi. Tanay. Balay. Sodar bagi nong sensasi ke mensua kisik nong sensasi mensua bagi ni kita membuat kita kiba dan kada jingkit kri je lakshnom dan ke jingkit kri je lakshnom kaya kita ba ki kwa ya kashnong juki daglong gumno minum kan ya kita bagi simbe ke jingkit kri juki kaya kita meniko banwanra ya kasuk kasanya shnom kawan ra Yusuf isan ke Shnong. Kawan ke jili yang dah hadian bangila don ke jili iwan ke jing teli yang hadian ini lai teli gila song lang kadang ke jing suha yang kijel bam khana Shnong kijil je sha kijel rawai dia hak ni kapuakan bakini kispitu naduk jikna dik samla bagi kijil rawai kita syurwai kat makami kini kita kuno para maki ngaget skam ronta kelum dak komiti jom tong yang pelong ke wei ke jingarwai hapok hla ni apa madan tinong ini dua ko dua ai ken dua hanta la pelong dia nang ta ka ton ke jingki justna royang ki ong bade hanta ki ong min jiet ya ki sap kita lam ke bagidan ban kiu ki ban ai siam ki ban slur ki da ke igata min yalum donation ni yalum ma kat bangi yo ki ko mai football ni miswa ya yalum to ni ta futika ru la ki man kawan hata ka pisa do sospa diga kata mo uni waya kini kini kita yang besar ni kan, dia ni punya besar ni ini from sing konver ni, baik ni batayam, kini anu kini besar ni kan, kenapa idam ni, kini tak nanti lah saki, baik jingjok, ini sekat sing ni, dia ada sesuatu tengah. Saus pak tinggal yo atau kena sepanjang besar. But uniu from Singhongwell udah berperanti. Kini apa buat gini peranti. Jong kajian kok roy kasih nela. Abang nela kemudian nela. Kemudian dalam dia ketika Adam tim hari yang mau menipu yang jauh jauh beliau, lepas jawai kalsya, kini dia aku katakan, kemasukkan kelong, ba la itu ya kinong wai, dekat serkar India, dah katakan kusnam Padma Shri, mengenai itu.
Bayo pat masih yang terpau di mana setiap. Kong hilang diri. Skandal sih melihat. Kong yes cuma sih melihat. Ni long kena. Kini kio apa masih. Hat. Kedai kong isar mana. Ikan tiu ya kat traditional folk music. Tendai sih. Tiada api. Penangkam hak yang tendai. Kita gay yang jong juga community. Borok kini bak betul kai thok. Ta. Kawan untuk pada kawan jadi nyawa sama ni pada. Joga bahidin jo. Maikon dapat menja. Ngayo nak North East. Ta yo pada ni ki award tu mereka award. Ibu pun yang award. Banyak yo tiap mana dia Dui sing hongnuk tiap yo ya ke kita jeruan sila palang ngaong anai lekil syari kreasi syari gibril boyo pada tes awadu back test one set still thao jeruai ke Henryam upna uboy uwan udai upan kasih bayar ho yo ya kata ka fusam nanda ka ipi ni don kam kum jido ki jiwai ki balam kum kan them